beli pi baro pi pej ye kene ka program ngi jongi kmi biang nagi kot khubor menta kasni ka khalai terik urisau arajar arpawai to menta ngi ye pej biang kumbangi julek man kasni ya ki headline nagi kot khubor kasi bat kumjuru nagi kot khubor prank permi nak kene gejala menta to ngi ye pej kawai hedin kawai ke headline menta ngi kmi chwa nak kot khubor jong ukun jat syai kat kum ka kot khubor ukun jat syai ke headline ko ongkum ne kidon artli ki masi yadur ha kawai kasem lada doktor mukul ye ka party bun ki nong yalam ki barangba om dai tang doktor mukul amprin hangne kumba hakini ki kendiat sngi kala don ke jing ya pher jing mot ngela batong hapdeng doktor mukul sangma bat ki nong yalam joka party kongres kene ke jelang te kene ke statement kepala ai dai doktor amprin ila ong balada doktor mukul sama ui ya ka party bun ki nong yalam ki barangba om dai tang doktor mukul ka bathau ba ki weiru kila ban yalam ka kongres om tang doktor mukul sama ka second lead lane ka headline ka baar jong kunjat syai ka ongkum ne on krisyan ke HSBDP ya ka UDP hamau plang ha ka election chiteng saboy kumbangi tip ha ka election chiteng samoy nakaleng jong ka party HSBDP kam shimla peniang ni ukurtong uban yakun hangane ke election kumta nak party jong ka HSPDP kila penpau bakin kersyan ya ukurtong jong ka UDP kata uba Eugene ngini pejpat nak kot khobor jong mokor kat kum mokor ka headline ka ongkum ne namorun keneng yakun kongres bat NPP namau plang mariakun barok laingot kat kum kene ka khobor ka peni bah kene ke election siteng samai kat kum ka jing yo ajing tip lengba ki nong tho khobor jong mokor ka pen iba hangni hapo maurung keneng ke jing yakun kan long hapne ukurtong jong ka party kongres bat kum juru ukurtong jong ka NPP kat ba hamau klang kat kum umokor ke jing yakun kalong hapreng baro lainut ki kandidat kata hapreng ukurtong jong ka NPP ukurtong jong ka seng kongres bat kum juru ukurtong jong ka seng UDP ka headline ka baar ka ongkum ne ai jing itu ka CSD CO ya dawai tika ya da covid ya ki kena baar hadu khat prasnem kumbangi tiap hadin makane ka jing pangklam kelawan shop ya kene kari ka pertehi borok kawai na beleng juki start kilawat pria ya kita ki dawai ki bala ban ai jing ya da te hakane ka kenti ka bamenta ka Central Drug Standard Control Organization CDSDCO kala ai ya ki jing menjur ya uni dawai na kabanta ban ai tika ya ki kena ki banadu arsnem hadu khat prasnem to ngini kmi pat ni ka khobor jong upej ngor kat kum upej ngor ke headline ka ongkum ne ka syong haki pai ba nong krisyan ya ka seng thmai VPP bun ki seng kila kliap lama ka UDP ka kwa jing ya terli ki seng traili bindo kat kum gele ka khobor mangitip uba bindo lanong udi we ne kinong yalam barang ba jong ka UDP lese nak leng jing nong tho khobor kila kli ya ke jing smu jong uhlon ke jingmi ya ka seng ka batmai dekat kum uba bindo ong baki seng ki batmai bun kila kliap lama bat nak leng jong ka UDP ka kwa ya ka jing ya terli bat nak por por ngi sno ba ka jidon ka jing kwa ban pen ya terli ya ke seng riulum ndai hadu menta bene nila ban ong bakam simpat don kano ka jing job nak menta ban pen ya terli lang bawai ya ki party seng riulum khamtam hangini ki shwa ki election ki jumi bah ini ki party ki batmai te kani ka statement ka ba bindo no la ai hakit dong thok bor ka second lead ka baar jong u pengor ka ongkum ne hap yakun uba esron kum ukurtong shimet kentai ke SEI ya ukurtong ka knam kumbangi tip uba esron udai uwei naki kertong uba wa banyakun ya kene ke election siteng samoy na po maurung keneng ba ulalek ya ka ban tap ya ka nomination jong u naka party knam hendrei hapreng ke jing ya kedum kenram hapreng ki nong yalam jong ke knam ki balaya kam mar kliang ene ke party kumta hadin ba u arwo lane urut returning officer ula bisharnia ula ong ula betha yu ba esron bo unia kunno kum kurtong simet namar kampat don ngejinge penbaik hapreng ki arkan hun ki bangi kumbangi tem hapreng uba edelbat bat kumjuru ba pendap saibon ki balakam bakara iya kane ke party knam te kani kadi karai ke jong aro ba yu uba esron u hap ban yakunno kum kurtong simet mentangin pekpat ya ka headline jong urupang kat kum urupang jan poispa ke petrol bitar kinonya taksi kamai ya ka sorkar kani ka khobor kolong pasai bha
bahwa ka petrol beta kala kudor sipapalan bat nakling joki nonya taksi kelapan pau ya kijing pita re ka sorkar mar nakapor sekpor ka jukiu kene ka petrol bat ka kta bhai ki pai ba nong le dongwan haga jelahi barok away ka second lead ka ongkum ne menjur ka sorkar India ban inject covid ya ki khna ar hadu kat prasnem katkum kene ka khubor kiladon ki khuboro ki balatho kam shakmat ya kene ka headline ba nagleng juga sorkar India kala menjur ya umi dawai ban ai inject lane ban ai tika ya ki khna arsnem hadu kat prasnem na ka benta baniada na ka jing pang klam covid katu ngila poi shi ka bakut ha ka papet ya ki headline ju ki kot khubor kasi to mentang ni kmi pat shi ki kot khubor pareng nginyepet shwana ka kot khubor jong ka shilong time katkum ka kot khubor jong shilong time ka ongkum ne two parties push for states bifurcation kani katkum kani ka khubor kapan i ba nakling jong ki artili ki party ki kwa ya ka bandon ya kata ka jingpia no ya kani ka state ka jungi kumbang itip kani ka party HSPDP bat kumjuro ka Garo Hill State Movement Committee na kapor si kapor kita judon laga jong jingdawa ka ba nakling jong ka HSPDP kala kwa laga jong ka Hill State bat kani ka kunhun na po Garo Hill ru ka kwa laga jong ka jela tikat kum ka headline jong kani ka khubor uslong time kapan i bakini ki artili ki parties ki push akmani ka agenda ka jong ki na ka benta banyo laga jong ka jela ka weipat ka second lead ka ongkum ne kong to launch campaign today from Mauplang katkum kini ka khubor ngisuthu namar pagkaron kani election shiteng samoy tena kali jong ka party congress kan sedang ya kaban late yalap election menta kasngi in paipat na khubor jong Highland Post katkum Highland Post kathokum ne state cops deployed in Delhi treated unfairly katkum kani ka khubor kapan i ba ki pulit ki badai ka jela ki bayo e ka ban posting hati ka nongba Delhi kim simyo e ka jing itu lane ka jing ka treatment ka balong ka babiang katkum ki ka bagadai ban ai ki te ka tho e ka headline ha ka bede bet kaliang kita ka benta ka ba ar pade ka ongkum ne Eugene gets extra backing in Mauplang race HSPDP to work with like-minded party nationwide katkum kani ka khubor kapan i ba naman ka jing Krishan juga HSPDP te kalalong kum ka jing aibor na menta samla Eugene uban ye kun na ka ka party UDP nang te na ka Mauplang constituency mentang ini kmi pat ka khubor jong Meghalaya Guardian katkum ka Meghalaya Guardian ru ka tho ene ka juhi kepi pangyang request RDA meeting to finalize poll strategy HSPDP boost for UDP Eugene kani ka headline jung Guardian ru kapan i ba kalong ka jingmentoi bat kanong kaman kampen klan susu na ka benda ukur tong jong ka UDP uba Eugene nama ka party HSPDP kan ai ka jing Krishan ya ka second lead pada ka ongkum ne state await funds to pay SSA teachers salary katkum kene ka khubor kumbang itip bakinong hikai kide ka benta ka bakraw na ka benta ka imlang ka salang tikinong hikai school SSA na ka por si ka por ni juyo school ng baki ka khubor bakim juyo ya ka tulop ka babiang dekat kum kene ka khubor kapan i banak leng ka sorkar jela menta kadang up ya kene ka fon naka sorkar India knang banla ban siudap no ya katulop jong kinong hikai te katu ngilapoi sya ka pakut jong kene ka kot khubor ka bangi kmi biang na ki kot khubor menta kasni kat kum ki headline ki bangilayo ban pule menta kasni ka babu ki ki kot khubor ki tho hake bade ba kene ka election shiteng samoy ka ban wan hakini ki artli ki constituency tengin sa shishem biang tar hadu lashay kasni kublai shibun kublai syajarwo